sa sisin pan nga priang snow phai phi siya ka devotion ka bamen ka devotion step ka chongi ka bangi ju pin i barabo lembaga ni Good News TV ka step ka ba comment ka step ka ba dap da ka jingker khuble phi we pe we nga pen pa ka jing songu phi ki baju kersyan ya Good News TV ki baju pet ya ka bat uble on don rengkat bat phi bat on yang ker khu ya phi ki kam ki jam ha bat ki ki ba phi le la thao yang i hakadur ka jong uble bat ngi yo i bat la ngi ngau thu bangi don ka bor ka bakam ya ka jing kerpang ka jong i ngi yo i ba uble la thao yang i hak om syam la bakla ru em ula thao yo shinrang bala thao yo kentei klem kanu ka jing bakla ndrei lapen mat la no yang i deki ki jong kan ko porthei lapen mat la no yang i deki ki jing lenti ki bajia kan ko porthei kumta paralok para bangi be i ngakwa banya phai khindiat cha gospel ka jong Marcus kalenong ka sipau ka khot ka ba saphon riu hadu ka ba san pho a ka khot ka ba saphon riu hadu ka ba san pho a ya kani ka ju hi la ban sem na gospel ka jong Lucas ka linong ka khat pra ka khot ka life san hadu ka saphon riu ladang ipek hakama hak gospel ka jong Marcus ka linong ka sipau ka khot ka saphon riu hadu ka san pho a ka yathu yang i syapang ubriu ubala khamatla ubatimeas ujisu ula penpet yaki khmat ubatimeas ubala khamatla ubatimeas habau yo sngo bau jisu unsawan se Jericho bat lembat ki senran bat ki ba ki babun hak takapor ubatimeas dakajwe ke jingmut ukwa banya kendu bat banya syam yo jisu markmat ubatimeas ubalong khun jong timeas hakal lenong ka pasau phunri ko yathu yakata ulayat ulailong ubri ubasyusyang harut lenti bat ubasyusyang makia ka Bible ka yathu yangi bahaba jisu habau batimeas ukwa banyo i bat banyo sngo yo jisu ulawan bat ulabut yo bat hakat khot ka pasau phau prang yo i bau batimeas ula perta yo jisu ula ongko jisu ko khonu David to isn e yanga ko jisu ukhonu David to isn e yanga ubatimeas hapdeng ka jing matla ka jong ula perta yo jisu bau tip syai bau jisu ude unong penkhia kumta kita ki pat ba kita ki senran ki babun kita ki pat ba ki babun lembat ki senran ki jong kila sneng yo batimeas bat kila ong yo batimeas to ngap jarno ndai bandai madai manga bat mangi ha kini kebon lata ki senran bat la kita ki nongbut ki jong jisu bat la kita ki pat ba ki babun kila sneng no bat kila ong to ngap jarno nginjin dala ngap jar nginjin dala ngap jar bat nginjin la kebum no ya ka syentur ka jongi ubati mayas te umlong kumta hakat khot ka basan pho bat san phoi ubati mayas ulanang ai perta susu yo jisu ulanang ai kerpat jur yo jisu kumta hakat khot ka basan pho bat san phoi u jisu ong bat ula keli ayu memon yang abanle para bei para banget bei ki paralok baro ki bapet ikan Good News ka jinggeli kalong yang bat yang ngilang baro ayu ujisu umwan yang ibanle ayu jisu umwan yang ibanle ko mga ong menne lapen matla yang idaki jong ka jong kenja porthei lapen matla yang idaki jingya menjur lang lani ki bansia compromise lang mat kani porthei lapen matla yang idaki khmat haki khmat ki baken jado haki khmat ki baken jaman sim ndrei ublai la thau kerpang yang i wat hapreng ka jing matla ka bakum kata ka bangi asyam
Hoi walam siam la khamat la yang ikum makhayu ni syakri ukriu krau ka jinget Bartimaeus. Ndrei la pen khamat la yang i haki kumua ong ki jongane ka porthei. Ublay wat hapden kum kata wa yang i ka sap bat ka benta ka bakrau ka ba ublay la ai kerpang yu briu. Kata kalong ban ngau tu. Bartimaeus walala khamat la ya una du ka kpo ka jong ka kami nlei usngau tu biang bau Jisu udei ukhun jong David. Bartimaeus wala khamat la ya usngau tu biang ba ondang ala yo banyak kendu bau Jisu ngan yo i bat ngan yo pet pat sasisien. Kumta Bartimaeus te la khamat la ya nlei pendan kam ya ka weipat ka sap ka kerpang ka bau belai la ai kata kalong ka sap ban ngau tu. Ladangi pendon kam ya ka jing ngau tu ka jongi haki kam ki jam ka jongi. Om don jing kerdu ru em. Om don jing khang mat la ki khmat ki jongi. But om don kanu ka balak ban pen bakla ya ka jing ya linti ka jongi. Tang ladangi ngau tu ni pen ngau tu ya ka bor ka jongi. Ni pet ya ka jing ya linti ka jongi. Kumba Bartimaeus ukwa bat utrang dik bani kendu yu Jisu. Kumta ngin yo pendon kam ya ka sap ka jing ngau tu ka jongi. Ka jing kerpang ka jongi kum ki jing thau. Ka Bible ka tu yang i haka sam ka balai sao. Ka khot ka bisi phau ko ong ndrei kita ki ba wat yo trai. Kin om kerdu ya ka ka bapa. Bartimaeus te uat yo try. Nakata sem la kerdu, bat sem la ka. Bakata jing matla ka jong ka no ya ka lintiat ka jong. Ladang ngau tu biang ya ka jing ya dei ka jongi bat ublei. Om don ka jing khang matla. Ka bala ban khang ya ka jing pen ka ka jing kerhu ka jong blei ka jing im ka jongi. Bartimaeus habate ulama ya kamba nama ba om don usau tu biang ya kata ka jing ya dei ka jong bat ublei. Usau tu biang ba udon kam bante ya kata ka jing ya dei ka jong bat ublei. Nga ong epi bak sispa na ka sispa pasen pin mat iki kamba. Pin mat iki miracles ki bakrau. Lada ngi pendon kam ya ka sapat ka kerpang ka jong blei. Kata kalong bangin ngau tu iki ki bakrau ka jong blei. Haba ong ban ngau tu iki kalong bangin ngau tu ya kata ka jing ya dei ka kerpang ka jong ibat ublei. Ban ngau tu ya kata ka gajing ai kerpang ka jong blei ya ka bulas na ka dur ka jong uhi. Perlok ladangi pendon kam bat ngis ngau tu. Wat ladangi lak lamat la ki khmat ki bakenjado min yo i da ki khmat ki bakenjaman sim. Bartimaeus ka Bible ka yathu yang i ba Bartimaeus la khamat la ya ni khun jong Timaeus ba ba la khamat la ya nrei udon pat ka jing yo i ka bakenjaman sim. Ka perthei ka jong kalong ka badum tleu nrei ka nrei udon ka khmat ka bakenjaman sim ka porthei jong kalong ka badum tleu nrei udon ka khmat ka bakenjaman sim ban yo Jisu ka jingkhot akan ka devotion kalong bangin pai so try jong Jisu ba om dan ka bakhang mat la iki khmat ki jongi om dan ka bakka mat la iki khmat ki jongi lada ngidon Jisu hasenda. Kumta ka jingkhot kalong bangin pendon kam ya ka bor ngau tu ka jongi. Bangin pendon kam ya ka ka bor bangin ngau tu ya ka ban pen scam ya ka jing ya dei ka jongi bat ublei. Jisu habau keli yo Bartimaeus ko mga ong menne me kwa ayu yang aban le. Jisu tip biang bau Bartimaeus ukwa ya ban yo ipat. Ukwa ya ka kamba ka ba unyo ipat. Jisu keli yo Bartimaeus hakat khot kabasan phuwei. Mekwa ayu yang aban le. Hatu paralok pim mudur bau Jisu tip Bau Bartimaeus utrang dik na duka mensim ban yo ipat. Nrei Jisu keli namar uchim ya karai kabaskem ka jong
Utes ya ka jing snau thu ka bor ka jing snau thu ka jong u. Lau Bartimaeus u snau thu ne em bau Jisu ulong ubala ban le ki kambak. Bat habau Jisu habau Bartimaeus la ong ko tong hikai ngakwa bangan yo i. Bat bangan iman. U Jisu tu la ong to khi lek no na kata ka jingai ka jong me kalapen khia ya me. Paralog bai la khamat la yang ni la pen mat la yang ni daki aka jong ne ka porthai. La pen mat la yang ni daki aka ki jing stan ka spa jong ne ka porthai. Ndre ladangi ong yo Jisu kumunong yarap. Ba ladangi snau thu ya u kumutau nong le ki kamba ki bakrao. Kan jia ka kamba ki jing im ba ki jing yai linti ke jongi. Kan jia ngin mat ki jing ker khu blei ha ka jing yai linti ke jongi. Ba u Jisu ong to khi ba ka jing yai ke jong me kalap pen khia ya me. To khi phi ba ka jing yai ke jong phi kalap pen khia ya phi. Apa yang ki jing pang ki jing sitom ki bengi kendo. Lesi don na preng jongi ki badan na preng ki jing pang ki jing sitom. Don na preng jongi ki bala khaw ki bala pen mat la na ki aka ki jing auria jong ne ko porthai. Don na preng jongi ki bala pen mat la na ki aka jong ne ko porthai. Ndrai nga kumang mahat ya ladi ha ka ba nga yai linti ya ladi. Nga khot ya pi parlok ba in bat parpangin. Ki ba pet ya ka ni ka devotion ha ka ni ka step. Ban pai shau Jisu. Ban snau thu biang bau Jisu ulong ubala ban le ki kamba. Ngi im ha ka porthai ka badap da ki jing kala. Ngi im ha ka porthai ki badap da ki jing e. Ngi im ha ki porthai ki badap da ki jing matla. Ndai Jisu ong ulong ubam ju jap ubam ju sajap. U Jisu ong ulong ubam ju sajap. Kumta har ni ka step ka khot ya pi. Ban pen ma ya pi ning kong e la di wo yang hang ni. Ba pen ke jing ka ma la ki babon. U Jisu ula ban pen khia yang ni. Ladangi pendon kam kum bo pendon kam u Bartimaeus. Ya ka sap ka jing snau thu kerpang ka jong ni. U blei yarap yang ni. U blei ai bor yang ni. Habang puson ya ka ni. Ka tin ka jong u. Un yarap ya pi wei pe wei imba mi na ka ni ka jing puson ka devotion ka balengkon. Pinlet siki kam ki jam ki jong pi. Pinlet siki jing trai ki jing ta ki jong pi. Pinlet siki yau ki hat ki jong pi. Pinum syak maka porthai kan ka mat la ya pi. Nlai pin syak bau Jisu undon na senda jong pi. Pin bot yo Jisu. Bat pin yai bot kum bau Bartimaeus utrang hir ban ye kendu yo. Kum tak paralok ba hi ke jing khot akan ka stem. Kalong duai so try. Ye kendu markmat ke jong bat u. Ha ka jing duai ke jong pi. U blame ker khu sa si sin pat. Yang hilang paro ba la belut ya kapor ke kodor ke jong pi. Akan ni ke devotion akan ni ke step. U blame ker khu yang ni. Dongin pelit lang ha ka jing duai. Ko pa jong hi ba beneng. Long ba khut ke kerteng ke jong me. Melong blame ba dap ya ka beneng sa jrong ba ya kendau sa po. Melong blame bu yo i ya ka ngi hadu ki cleanse in ke jong ni. Bahkan ni ka step ngawan banda makmat ka jong me. Lesi don na preng ki parlok ki jong i try ki bala pin mat la ki e jong ne ka porthai. Don na preng ki parlok ki jong i try ki baka jing kham ka bala pin mat la yang i ha ki e ki bangim la ban modur. Try kumang mat Bartimaeus ya ka kamba. Tang ladang is ngau thu shai ba melong try blei jong i. Tang ladang is ngau thu shai ba melong blei jong ki kamba. Ang tangin mat i kamba ki bakrao. Dan ki parlok ki jong i ki batia ap dan ki jing tia pang ha ka ni ka stem. Ki bayo ngau ki bat ki bapet na ki jing tia pang ki jong ki. Ya ka ni ka devotion. Katakan jing pang ka jong ki ka pen mat la ya ki. Kim yo isu ya ki jong ke jing krao ko jong me. Kim yo isu ya ki jing snap ke jing tau ko krao ko jong me. Try ka ni ka pohon ngawan bandem na ka benta ka jong ki. Ngawan banduai na ka benta ka jong ki. Bakin yo ya kam kamat ka bakin jaman sim. Bakin pai sa me batkin pet tang sa me hi. Try ker khu ya ka jong ka kam si sin. Ker khu try ya ki wei pe wei. Ki parlok ke jong ki baju pelut ya ka por ka jong ki. Ker khu ki kam ki jam ki jong ki. Ker khu ki jing lek ki jing wan ki jong ki. Wat syak baka porthai kan pen mat la ya ka jing het ka jong ni. Ndai syak baka jing het ka jong ni. Kan long kham krao
ye ki jing mat lak jong ni ka por thei siam trai la ka jong ka buram si chi sin map i ni duna ba me siam ka jing im ka jong i aka teng trai ba unong pen im jong i Jesus Christ amen